issue kam tadi issue tan kam ta government ka issue na kam ta district council ni ka public issue na kam ta convenience jumki nong song ngaso panghaban kersan lang na kabantaban shift no idp basyang tu sikau jaka kanang ban conclude clear ka yo baharan dira jaka number 1 ka HLC report. Number 2 ka lagi nong song tu kila appeal sepo high court. Number 3 lagi appeal hapo supreme court. Nga susun sa tagan digo. Haga bakut ngathai na kaleng state government barga executive body. Kan hab ban stan halo kan orim ka kum report jong ka HLC. Laga report jong ka HLC ka paushan. Bakati ka jaga kamde ka property jong itu ginong song nang tu. Dengan semua government kan hab ban beni ya ka order. Badang based on this report. Kita kani ka khandau kamde ka jongki ban na kamta ka convenience ni haban beni no. Ya kata LSC ka ban challenge sapo high court ya ka order jong state government bar supreme court. Kadi ka duty juga state government ban justify hapo high court supreme court kat kum ki document khna bangin wai ya baro khoi kini ki jirgut jibat ki baron haga executive haga judiciary dengan semua banong ba haga bukut ki kadai nongkong karai juga Sorkar ban benmi ik order ba based on report and unexpected the document received from HLC we declare bagani ka jaka kadi ka jaka ka bamdei ka property jongki bagi asyik me ganai ban benmi agin saya ji bol bhalor tenre kimdei ban mix up ka high court ban ka supreme court menta ki haban chim soy ka initiative pe jaga report jongka HLC ni kolong ki pen khan ba kane ka jaka kamdei ka property jongki kadi ka property habden ka himamlim bat ka government te ki haban chim gono rai hanu ko pot kinongrim besai ram norim te ma itu ban be te ta kinon norim ba te ngathai ngon bi man ombang bangin ma ban be te ni ka ko bangsa te man ta ka syong ya kan norim di court islah ki batai gumno kai ka role juga himamlim hangdo ate khandeu ka de ki jongno. The question is whether that land belong to the property of those people who kibasa angku. Tidak ada kim dan dokumen. Kumu yang mana nak hanbe. Tini kalau tak himam ni kadang dokumen besar. Sorkar kadang dokumen besar. Fin mama. Tidak kalau tak baru kau cile esok bayar nono jaga. Kami jui ba. Ang bay bumang tamang mungkin. Kadang nak barang. Kikan syam tu kan bagan kamla. Kata kadang nono besar. Ngatanya apa kami? Agak bakut buat ka. Kut buat kiwai haman Februari kat kung ki jingsi siya keberan. Kata kan haba suai kan pedankam. Haba menta kila donkam pada kita kiba ai kan pedankam. Ngasai don karai kan konteni. Dangam baklali agreement ke bandingkom kadi wat kani ka yeu maulang bro oi. Tangba ki ben phaino to ko por namar bakim na pedankam na benda beritrais dam taki jaga sa gi tu ki bari barzar ha por. Ki ben phaino ya kata. Te kuma pen phai kata te kani ro hapan phai simple kila pen phai de ya kani ka yung mulong situ sijrong ipen paino nam la bana iga nuga nuga comment ka besai namar ba yo lese ka shietung ku lese haga por bakalong ga election tenrei ka bakut kalong ba gipai bagan hap up ya ka kam lano bakin la ba remove no ya gitigi nong sosnong ro jaka te nga susno ko lang kani ka election kan long tang menta ba election kan long biang hau ajar apply tiga Lada ka Sorkar ka Pynlong election issue ka di dia kalaban benefit menta tende kan sakta pada haka apply katrai yang mentang yang anapang what else issue Pynlong de kalong very clear ilong dual opinions ka pamud in one hand kiong ba ngin permi no tri in one hand pada ki kan issue kan ko official eviction tiga dalam ta kamlong di government kala bakla kan Aji siya kadiban mi ko order. Permi ta ka order ngasno. Ka order kadiban follow wood ya ka action. Jadi namar ba from time to time na kan mau ba issue ko order bani big ikinang tu. Elekshonia ka stay ka high court. Ada yang obli dia kan poy sinu. Ka Sorkar ngasno ba yamanta kala dei ba kapor ba issue ya ka eviction order simultaneously dia ban lek ka kam.
Halor ka. Haji Sisya nak kabanta kabit kabiam jungi ka state Meghalaya ki belum bar kimla bantu pula. Karena dia ki khasi jungi ru, ki garo ru, ki nong song jong ka Meghalaya ru, ki badi ki nong indigenous people ru, habaga affect nak kabanta ka society ngimban sing ya bantu pu. Dia ngasno ba outsider they have no right bantu pula dia interest jungi hang. Mahang ni kamdei bangi isi yanu ino. Dia kadin nak kabanta ka convenience juga state lo.